Yara yutrai. Hallelujah. Hakane ka por ka bakenta. Nga ong ipi. Ublay u ong kumne. Umen sim jong utrai. Umen sim akoy ublay. U ong kumne. Hakane ki si ka bakatu. Hakane ki por ka bakatu. Hakane ki ya ka bakatu. Don shibun ki longkpa. Ki balaja na ublay. Ki balaja na kamon ka jong utrai. Ublay ong kumne. Umen sim jong utrai ong kumne. Ki don ru ki long kami. Ki balaja na ublay. Ki balaja na kamon ka jong utrai. Ublay ong kumne. Umen sim jong utrai. U ong kumne. Ki don ru ki kon samla. Ken tebat shen rang. Ki balaja na ublay. Ki balaja na kamon ka jong utrai. Umen sim jong utrai ong kumne. Hakini ki si ke bakatu. Hakini ki por ke bakatu. Hakini ki ya ke bakatu. Bun kilong kpa ke laja na ublay. Bun kilong kami ke laja na ublay. Bun ki konsam la. Kan tebat shen rang. Ki balaja na ublay. Ublay ong kumne. Umen sim jong utrai ong kumne. Ublay. Udah wat kerki ikilong kpa ki balaja. Udah wat kerki ikilong kemi ki balaja. Udah wat kerki iki konsam la. Kan tebat shen rang. Ki balaja na ublay. Ki balaja na kamon ke jong utrai. Kanai ka por ngadon ban pensiau. Ngadon ban yatu. Ngadon ban ong hapi. Ko kilong kpa. Ko kilong kami. Ko ki kon samla. Pek yaladi. Yit yaladi. Hang no ka don ke jing em ka jong pi. Lada pi yo i ladi. Pila jak na ublay. Pila jak na kamon ke jong utrai. Ublay. Udan kam ye pi. Ublay. Ukwa ban yo e ka jing em jong pi. Ublay. Wat kerki ye pi. Ublay. Udah wat kerki ye pi. Hakini ki sngi ke bakat do. Hakini ki ya ke bakat do. Nga ong ye pi. Duai. Naka jaka ke bafidon. Pendam ye ladi. Haka jaka ke fidon. Penrit ye ladi. Haka jaka ke fidon. Kat yu jisu. Shimika rai. Lada piyu i ladi. Bila jak na ublay. Bila jak na kamon jo ublay. Kenang ga ba ublay. Un sham ga jing em jong pi. Un yo ga jing em ga jong pi. Un sham ya pi. Un yo ya pi. Shimika rai kolong kpa. Shimika rai kolong kami. Shimika rai ko ki kon samla. Kala ka bamut. Naka jing em ka bajat. Kala ka bamut. Naka jing em jing long ka basakama na ublay. Kala ka bamut. Naka jing em ka balepop. Kala ka bamut kloy. Nga ong ye pi. Ublay nu syam ye pi. Lada pi kala ka bamut. Naka jaka ka bafidon. Pishimika rai. Pishimika jingkot jingmot. Ban kala ka bamut. Ban kot yu men sema kot. Ban kot yu jisu. Jisu. Uwat ye pi. Ban syam ye pi. Lada pi long balak loy. Ban kala ka bamut. Naba utrai jongi. Naba ublay jongi. Wan sini ke partai ban wat ya pi. Lalu yo ya pi. Umap ya pi. Upen sum ya pi. Upen sait ya pi. Upen koi ya pi. Dekat senam ga jang u. Ban upen em ya pi. Kibalaja. Snap mau jisu kren. Snap mau jisu kren. Lang baga ketien jang u.
Kabangadon ban puli. Hapdeng jong pi. Jong kene kapor kabakenta. Shashkor ne kitin jong blai. Naga gospel jong Lukas. Kat kandai kalanong. Kada khat kabachi pau. Utrai jongi. Ublai jongi. Ujisu. Uangkum ne. Naba ukun ubreu. Ulawan. Ya kaban wat. Ban penim. Ya kabala jatnap. Ublai ulong ubabaha. Ublai ulong ubadap daga jingit. Ublai ubadap daga jing sengau san ai. Ubam syak bakawai ke mensim bakan lek dujak. Ubam syak bakawai ke mensim kan yap. Ubam syak bakawai ke mensim kan sakama kan jot. Syak bakawai ke mensim bakan lek dujak. Ublay i yapi. Ublay sengau sun ai yapi. Ublay ulong ubaba. Ka jingkwa ka joblay. Ka jing terang ka joblay. Ka jing siang ka joblay. Ka jing temu ka joblay. Baro pi kilong kpa. Baro pi kilong kami. Baro pi ki konsamla. Ka jingkwa joblay. Ba pin poilut baro. Hakata ka jaka. Walaupun krek yapi. Hakata jaka ubala try sitom but ula ready ban pediang buram yapi haka hima ka jengku kata ka plan ka joblay kata ka jing temu ka joblay kata ka man ka joblay. Hallelujah. Ublay kumne uwat yapi ko long kupa uwat yapi ko kilong kami uwat ipiko ki kon samla kan tebat syirah. Hakane ka por nga ong ipi. Lada piu i ladi. Lada piu i ladi. Pila jak na ka mon jong blai. Pila jak na ublai. Piu i ka jinglong pop jong pi. Pila yo i ka jinglong pingit jong pi. Pila yo i ka taga jing ka jinglong ka bajot ka jong pi. Pilio i kata ka jing ka jinglong kata ka jing ka basakama ka jong pi. Pilio i pila ja na belai. Na ka jaka ka bafitan. Na ong ipi ublay ong kumne. Syam wan na menta ki long ki balakia. Wan na menta jong pi ki bapang. Wan na ka benta jong pi ki bapop. Bapin syam ika jing kalah ka papan. Pulai kata ka pinlam. Naga gospel jong Marcos ar kalanong kada khat ke bakhat nyao Jisu ong kumne ke ba khia kim don kam yo nong pan khia ki ba pang ki don kam yo nong pan khia ngam syam lawan ban khot ye ki ba hok han rai ya ki ba pop nga khot ong ublai bakin kala ke ba mot na ka jing ka jinglong pop jongke nga ong ye pi lada piu i le pe pi long ki ba pop piu i le pi la jot pi sakama pi jaklia pi utung pi pang pi sitom ublai uwan na ka banta jong pi utrai wang nga wan na menta ki ba pop bakin yo ban kala ka bamot on de kila kala ka bamot ublay un yo eka jingam ga jongke un map ya pi ngong ya pi ne kapon la da pi kala kebot na ka jingam ka jinglong bajot jongpi na ka jingam ka jinglong pop jongpi na ka jingam ka bajak klia jongpi na ka jingam go pi rengkang yo blai na ka jingam ba pi ja no blai na ka jingam ba pi sakama no blai pi ja na ka mon ka jong blai pi kala bumut na kini ublay un yo e ka GM jongpi lada pi long bala kloy ban kala bamot lada pi kwa bo blay un yo e ka GM jongpi pin kala ka bamot ana pila kala ka bamot ublay un yo e ka GM jongpi ublay un pun sum pun saj un pun ko ya pi ublay un map iki pop kirengkang ka jing palat jongpi baro tau tumai pi uang un pen im ya pi un pen im ya pi hallelujah un pen im ya pi shisha ublay jonge
Uiye je fi. Uiye jangan. Uiye jangan. Haduk kata-kata. Ubawan. Haduk benda syam. Yu belasak kemah. Ko kilong kepa. Dua naga jaka kau fidon. Kod yu Jisu naga jaka kau fidon. Om try Jisu ngala kelak ke memut. Hoi ngala jak na me. Bunsin ngala ringkang e kamon jong me. Ngala jak na kamon jong me. Bunsin ngam ko ngo e kamon jong me. Ngam jule e kamon jong me. Ngam ju pensiu ba e kamon jong me. Ngala pensiu se ya me. Maaf inga ko try Jisu. Ngala kala memut ha kene ka por ke bekenta. Wan try Jisu ke donut jonga. Ma begi pop jonga. Nganom le pop show. Try peniem jonga. Duai naga jaga kau fidon. Ko long kepa. Duai haga jaga kau fidon. Ko long kami. Haga ni ka por nga ong ipi. Duai naga jaga kau fidon. Ong yo try. Lada pio i lada shisha. Kila jak no belai pi jak na kamon jong try. Duai dengan jaga kau fidon. Atrai Jisu. Hoi ngala jak na kamon jong. Bonsin ngam kok ngo, bonsin ngam le. Bonsin ngam pensiau ba. Ya kamon jong me. Ngala pensiau se ya me. Ngala rengkang ya me. Ong hok try. Ong hau belai, ong hau Jisu. Maaf inga ko try. Maaf inga ko belai. Maaf inga ko Jisu be. Nga pediang ke senam ke jok me. Sait eki pop jok. Ben kuat nga. Wan haga dok nut jok. Nga pediang sengau bah ya me. Atrai Jisu. Nado mentah. Ngan im hakamon jok me. Ngan ya kamon jom me. Ngan pensiau bah ya kamon ke jom me. Duai naga jaka ke fidon. Pendam ye ladi naga jaka ke fidon. Ko ki kon samla kan te bat shenrang ha ke ke por. Lada piu i ladi komba ong ublai. Komba ong mun simutrai. Idon shibun ki kon samla ro kan te bat shenrang. Ki bela jak no belai. Ki bela jak na kamon jong belai. Lada pi i la dia kena ka kenta. Shisha pi jak no belai. Pi jak na kamon ke jong try. Na ong pi na ka por. Dua na ka jaka ka fitan. Pendam ila dia na ka jaka ka fitan. Ong try Jisu. Hoi shisha belai. Ngala jak na kamon jong. Ngala jak na me. Bunsin. Ngaringkang ni kamon jom me. Bunsin. Ngam im ha kamon jom me. Bunsin ngayak ye kamon jong ahi. Ngalek kata kamon jong ahi. Bunsin ngaim kata jingkuak berai jong ahi. Ngala pensikau si ya me. Maaf ingat ko try Jisu. Ong hau belai. Maaf ingat ko try. Naduk mentangan kelak kemudian. Ngan pediang ya me. Wan haka dok nut jonga. Wan men simakoi. Wan Jisu be. Ko kilong kepa, ko kilong kemi, ko ki kon samla. Rai haka deka por ke makan tanga ong ya pi. Wan daladi. Hajan ublay. Ti pin syang yo blay. Haka jiang de jompi. Ong naga citi jung joko. Sau kalano. Kada khon. Kabapra. Tuan hajan ublay. Te ublay. Un hajan. Un long hajan yapi. Mari daladi shoblay. Penkeloi daladi banwan. Hagi kejat ke jung Jisu. Wan dago pi dan kam yo blay. Wan dago pi pediang yo belai.
Wan de ke barai de ke bakon jing wan ban pan map de ke pop jong phi. Shua bu ben kang no e ka jing kang kalat jing isnai. Pan map kloi ki pop jong phi. Yesu kloi ba do blai. Kini ki sngi bangim ki sngi ba kando. Kapor ke ba kando. Ya ke ba kando. Shisha. Wat ye lek kai. U blai ong kum ni. U men sim jong trai ong kum ni. U men sim jong blai ong kum ni. Kini ki sngi ba kando. Kapor ke ya ke ba kando. Kiran shibun kilong kapa. Kiran shibun kilong kami. Kiran shibun ki kun samlakan tebat shenrang. Ki bela jak no belai. Ki bela jak na kamon ka jeng snau sharkai. Lada kem sham ne ka jeng kala ka pamon. Lada jano kendit ka jeng rong no kan jia. Lada ka wan kendit no utrai jisu. Lada riu kendit no ka turoi. Kajing babe kan lap ye kita. Kiba jak no belai. Kajing babe kan lap ye kita. Kiba jak na kamon ka jong belai. Kiba snau sharkai. De je tau ngapen kan mau ipi ne kapor. Ngaya lap apa deng jong pi. Nga keren apa deng jong pi. Ngaya tua apa deng jong pi. Ublai uat kerke ya pi. Hakini ki sngi ba kado oblay udan kam kerki api hakini ki sngi ba kado to blay kwa ban yo ai ka jingem ka jompi da kum no bo blay un yo ai ka jingem ka jompi da ko pirai ban kala ka bamut da ko pirai ban kala ka bamut da de pirai ban kala bamut oblay un yo ai ka jingem jompi un sham ka jingem ka basa kama jompi un sham ka jingem kau pilajak ni kamu anu belai. Unsyam ni fiye. Wan dalade, mare dalade, pedyap na kapop, pedyap na kabasniw, pedyap na kajingim kabajot, pedyap na kibor jingdom, mare kalay show try Jesus Christ. Udan bor ban pelaj ipi na kapop, udan bor ban pelaj ipi na kibor jingdom. Udan borban pelai je pi ne ka jing jot. Udan borban lau no baro ka jing long jot jong pi. Udan borban pengka arsin je pi. Udan borban pelong pi ki kon jong u. Udan bor ula ban pen em ye pi. Baik ke je kau la pengkret na menta jong pi. Menta ka hima utrai. Kala pengkret syai-syai. Ban pediang borom ye pi. Bila kelab mut, bila khar sin, bila piang mensim khoi, bila piang jisu, kahi mau try, kala ready, ban piang borom ye fi. Hallelujah. Ya roi try. Na ong pi. What can stings you ilaga jong ka chiap. What you let stings you. What let bam sunyao. What let bam patiao. Ko kilong kapa, ko kilong kami, ko ki kun samla, kapor stang kendiat ke bangidan, kapor stang kendiat yengi, na ong ipi, ai bagajing em jong fi, bo ublay yo ban sin Charlotte yeka, ai bagajing em jong fi, pin im hakamon jong blay, pin singaw bhai kamon jong blay, le ikamon jong blay. Kau ngoi ikamon ke jong try. Kau kilong kepa kilong kami ki khon samla. Ke jing em ke jong pi. Ke jing em ke jong e. Tungin yai hakata kalenti ke jong try. Pengkrak ye lade. Pendap penian. Long bela ready. Long bela kaloi. Ada ke jia ke jing rong no anu no kopor. Long bela kret lupa. Long la ready lupa. Try sawat. Ban syau no ila kijam. Ban rong no ila kijam. Kane ke kubor ne ke por ke bekenta. Kawan rak ban persiaw pedeng jong pi. Ublay ong kum ne. Umen sim jong try ong kum ne. Umen sim kuj blay ong kum ne. Kidan shibun kilong kupa. Kidan shibun kilong kami.
Kidon shibun ki khun samlakan tebat shenrang. Belajar nak belai. Belajar nak kamuan ke jong try. Lada pi il de belajar nak belai. Belajar nak kamuan jong try. Na ong yi pi. Telah ke babat. Wan nak try Jisu. U belai. Un yo e jing em jong pi. On na pila wan nak Jisu. On na belai le yo e jing em jong pi. Ima kamuan jong belai. Ya e kamuan jong try. Le e kamuan jong try. Ben singau ba. E kamuan ke jong belai. Long belai ready. Long belai pen crack. Ai fin long ki breu. Ki ba up. Bat ki ba kemi lenti. Ala nu. Me wan lum no. Ya lagi jam. Kena ke kubon ke wan rak ben singau pedeng jong fi. U blen ke kui fi. U blen ke kui ngi jong le kenta. Kuat ben duai menta jong fi. Tu ni duai. Try Jisu. Yarap kilong kepa kilong kemi ki khun samla kan tebat shenrang. Kinang ban yu i. Kajing em ke basak kema. Kajing em ke bacot. Kajing em jing long pop joki. Kajing em ke baki jak. Name ke baki jak na kamon jome. Kini ke kentah yarap iki. Kini wat iki lenti jing kala bomot ke basisha. Kini wat iki khmat jome. Kini wat iki bor jome. Yarap iki try. Yarap iki belai juga. Ko Jisu be iya. Metip me itu iki kena kenta. Adwai men simakoi. Nanget me yalam iki. Kin syam me kata kalenti. Kajing kala bomot ke basisha. Kerkui iki ko try. Yalam iki ko try. Nanget me yo sngau de kajing tuai. Name ngada pahan kene paro. Kerteng mo Jisu. Hala kertarte. Amen. Yero try. Nanget Pisat skor di kubor. Pipediang di kubor. Pipediang di kecing tuai. Ublen kerkui fi. Yang saya kedua. Hawi pat kabor. Nam tak keburam kejong try. Amen.